suggestion ni ai kublai pi we ke bala pe ya kane ka video jongi ka bala wan ra da ka jong pe production ha kane ka video ngin pani ya pi ba kuno ba pin bo ya kini kita sapo ka video jong pi ba ka la ban ajing rap shushu ya pi ba pendang la shushu ban yo kita ki subscriber la ne kita ki view sapo ka video jong pi kan ajing rap ba jeng bendoi na ka benta ka channel jong pi ba kandang Q shushu kam sajrong banya ka ba phi la le hakine ki sngi ki banai ki bala dap te kane ka tricks ngin pen i phi lang bada ka screen recorder jong ka mobile phila banbut yakini ki rukom ka bangi pen i ba yo let's say ki we ki parlok lani ki youtubers ki ba 4 ju syam lane mat yakini ka rukom ngakwa ro ban karpat ya phi sngu bhaban pen sapreng yakane ka video jongi ro ba kan ajing rap na ka benta gitu ki bompat yo jeng tip syapang kane tementang ila boy ha ka screen recorder jong ka mobile neng kong pensa hapan lek ha ka Google Chrome jong phi nanta enda pila lek ha ka Google Chrome sa wat ya ka content rapid tax rapidtags.io nanta sawat ya kane ka rapid tax nanta kan select ka rapid ka website jong ka rapid tenanta pensahapan nyon use tool for free anda pula boy hangne pensahaban copy ya ka kerteng jong ka to ka video jong phi ka ba phi kwa ban yo ya ki tax ha ka to ka video jong phi tementa ngan sa leja ke YouTube Studio enta ngan sawat kano ke video ke bang aku aban bu ya kita ngan lej kene dengan sekopi ya ke titles jong kene ka video select all dan copy dan ngan lek biang ha ka Google Chrome ta hang ne pen sahaban copy ya ka to ka kerteng jong ka video jong phi ta paste nang ta sa search pejang ne ki la don shubun ki ne ki tax ki ba kampen kloi shushu ya phi ba phin yo ya ki tax te ki ne ki tax ki rap ya ka channel jong phi ba menta shubu ngan ai ka nuksa ba don we berubah search kum ka content HP Teachers Day hapo ka YouTube jong phi lata auto bro search kane ka content HP Teachers Day hapo ka YouTube te kane ka video jong phiro kan salaj mi hakato ka jaka ba auto bro banasora search ya kane ka content HP Teachers Day te kini kita expense haban copy ya baro jong ki nanta select pat haka YouTube Studio lane ka Google Chrome ba hangno phi upload ya ki video jong phi tementangan lej haka Google Chrome nang tangan lej haka channel slam network dan telawai tang watom lele mentala janmi tementangan sawat ya keto ke video no hang ne kala dan dah kena ke video ngan sahapan copy ya kita tax ya kam sapa matas hang ne kita show more hang ne kidon ki jaka ke bapi hapan bu ya kita tax pej hang ne kita tax ki bang bu rem ki dai tang atli kidon tementangan cancel kini nang tangan so copy ya kita tax pentola don subun kini kita tax hang ne nomor bagi bon pelat ke community guideline kam syashu ke pa delete kato ke netli dengan delete love toddler
Labiang tarai kampasya dengan sahabat dile susu sing along preschool kelasya ne kelasya jangan sa save ya kini kita save change save baik kene kerukom kebangi pen iya pi kan yarap iya pi ba kan nom simpor kene ka jengbo tak selada pi tho ya kito kitak selada pi wat ya kine kitak sa kli jompi kan simpor la kumba shikenta teleng bada kene ka jing pen itrix ka jongi ya pi kan ajing yarap ya pi ba kan simpor la kumba pi ha kene ka por kumba san minute pila dap ya kene te lada kane ka video jungi kan ajing rap ya phi tengah kerpat ya phi sengo bahasa share ya kane ka video jungi shakiwe ki youtuber ro nang ta salai bat lada pidang shu point mai ha kane ka channel jungi sengo bhawanom klet pan subscribe te lada don ki jengkli ki ba phi kwa ban kli yangi te phila ban comment hapo ka comment box ngi kloi ban ya rap na ka banta jong phi lada dei ha kano ka porro tetang kini ka video jungi kalakut ngakwa ban ai ku blai pi we bai we ki blai pe ya baro tengen saya kendo ha ka we ka por ku blai shibun